try long a day o ba day man yang ka puram chingo I aisha me bam chikut us im ba try ji ya ro long sha me ba day o ba day man yang ka puram chingo I aisha me bam chikut us im ba try ji ya ro long sha meมันเร็วบารอพระเจ้าไม่กระสุนมันรอยฮาเลลูยายารอยาจิงเท้าบารอตัวรายโอ้ยารอยามันเร็วบารอตัวยารอยารอยาจิงเท้าบารอตัวรายโอ้งานรายคราวบอลทรายมันลงอุบาคราวบอลอุบาลาบันเป็นเออาบังอิงเงินบาดชาเนียลุมบาไม่เป็นแค่เรียอาราบางีคอดกึบายังอีเมจูบาโอเดชิชาจิงเอบังอีเมตอนแรงกาโอยารอยารอตังยามีอีวายรอยเป็นชีสุงานวายารองานวายารอตังยามีอาเบลจองงานก็ยรอยเบกันยรอยมีอาทรายกันบางาริงแมนซีแต่ชิชากันยรอยทรายจิงคราวจองมีมาเป็นวิวเกนยอเอกันยรออย่ามีอาทรายกันบางาริงแมนซีโอเดชิชาฮาเลลูยาจองมีมาเป็นวิวเกนยอเองานวายยารองานวายยารอตังยามีตั้งอยู่ทรายยืนวายรองานวายยารองานวายยารอตังยามีอาเบลจองงานวายรงานวายรอยาเบอาทรายเบลองกุสอิลอูเบลคราวบอลงานวายรอทรายเมลองอุสอิลอูเบลคราวบอลโองานวายยารอเด็กดอนวดบารอเงินวายรออีทรายดิสเตปฮาเลลูยาอุลองอุบเดย์งานวายยารองานวายยารอตังยามีอาเบลจองงานฮาเลลูยาชีสุยรอยเบฮาเลลูยาโว้ชีสุบีดับเบิลyou wanna come out to me next step นี่ก็ชิงไอ้งู go drive upเลยจ้ะ you wanna come out to me go try นี่ก็เชียร์รอเพลงนั้นมาลองเพลงแบบคราวเพลงแบบนั้นปอบารอไม่ลองน้องท้าวกับเป็นนังแบบขึ้นดาวก็มา try แบบเพลงยี่รอยี่เป็นคราวยังก็แต่งชมก็ try hallelujah whoa Jesus hallelujah try hallelujah try Jesusยี่รอยังไม่Jesusยี่เป็นคราวยังไม่ hallelujah try Jesusมาก่อนและชีชา try Jesus มาก่อนเลยอมดันด้วยปัดไหลนั่นเองก็ try Jesus hallelujah
ไม่ลองบัดนพอตามก็ทรายแบบเลยบังลาบินุจอร์ฮาเลลูยาไม่ลองบัดพลาตามก็ทรายชีสฮาเลลูยาอย่ารออย่าเมก็ทรายอย่ารออย่าเมช่วยรออยู่ทรายฮาเลลูยาดิสต์อุเบลลองบักคราวบัดได้อย่ารออยู่น้ำมาแก่กับเราเลยฮาเลลูยาอย่ารออยู่มาคิดคำกับพลาจังกูอย่ารออยู่น้ำมาคิดชิงไอ้จังกูชีสุอย่ารออย่าเมชีสุอย่ารออย่าเมJisu ya roh ya me Hallelujah Hallelujah try Oh Rama shikiri ala bala bala bayanda rabashan Hallelujah try lapan yang i de kti ba crowball chu la suspa i de jing i ba platam ga chu Hallelujah tangi long kum de pengi long pengi la ban yang de chaka den ma ga jing ai e ga chu Hallelujah Oh, yeah, go you me Jesus, yeah, go you me go try, hallelujah. No more gave him a little bit touch, you go try, hallelujah. By this step, yeah, you don't cut the joint try, but kabinang yeah, you don't cut the joint try, you go you try, Jesus. Kum tahu belah kum tiu halau paro. Yo iu try Jisu di kemat penjaman sim jangpi. Oh Jisu kan usong ke ket. Oh Jisu kan usong ke ket hallelujah. Ulang mau alpha berulang mau omega angkat tin ke jong play. Ulang mau bastang berulang mau bakut angkat tin ke jong play. Dan syuk kan kum mau dan the way part dan balak bini du job hallelujah. Hat ke pon ni macam mana you ni. Jisu Khrist kan ubalong alpha omega ubalong bastang bakut hallelujah. Nak bini du job da la long ke paro bat lama syam la long ke paro. Dau Jisu Khrist la thau ke pertai paro angkat tin ke jong play hallelujah. Money you try the dono man sim chungi baro in money you are part of omega belong to play belong to stay belong to try man sim kan Ikran kakti Nengki lalo Atrai kanu Milong bakra Milong uapa Bat omega Milong pastang Bat bakut Manhan and manta Shabam chigu Milong uju Memjukala Belong play Belong usir Belong utrai Mensimkan ruang Migran kakti Dengki lalong Atrai
the shisha ulang maubas dan ulang maubakon wow man hand in man shabam chuku belong uju ben chukala wow hallelujah hallelujah right charm hallelujah you try to step oh hallelujah get right kick this strong it right hallelujah I go bless the sham oh Jisu right hallelujah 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 oh hallelujah blaze and shine right accord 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 long would try my Lord good long broad but day e right oh right accord me long backward money getting cold you try oh the shisha long would try but gone good long broad but day good long broad but day amen oh yes Lord oh hallelujah thank you so much penjam hallelujah hallelujah kecing sang baru akan roja hari kepo hallelujah yes Lord hallelujah blaze and shine so sing it right hallelujah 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 oh ramashane hallelujah blaze and shine backward long would try play but don't board pull on broad but day too long pull on broad but day me long backward backward long would try play but don't board pull on broad but day pull on broad but day amen pull on broad but day pull on broad but day amen hallelujah try hallelujah Jesus Imani meaning a step go try Nama melo kunang broad jung play Nama melo go take go try Imani ya me go try Imani me Jisu Imani ya me Alpha but Omega Imani ya me go try hallelujah oh Jesus oh Jesus Imani ya me go try Imani ya me go try Nama belong over code Nama belong over code Jesus oh la bayanda la bashara la bayanda la bakala bayan yura la bayanda la bashaka la bayande oh Jesus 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 Imani ya me go try Imani me ablay janga oh
Jesus be the blaze. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Melong will try, melong will play, melong will steam, go try the blaze. Hallelujah. Jesus, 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 hallelujah. Blessed be the name of Jesus, hallelujah. Imane me try, Imane bring down, come on, tell me. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. You are the Lord God Almighty. You reign on high, Lord. Mr. Shar had blank go try. Mr. Shar get kendo go try. Jesus imane yeme. Jesus itama kamachome. Hallelujah. Yura labayanda ramashara bayande. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, try Jesus. Showing you if you go try to step up lay. Melong bakut, but bakut tam go try me. Blay me shong go pa gijirot ki priyo jomi. Try one take a step go try up lay. Ni mat you get a presence go jobi go try me. Kapi nang yaro ime go try up lay. Me one go try ben shong ket. Happening changi go try Jesus. Hallelujah. Try melong baday ban yo go puram paro. You can tilot shame batang shame go try up lay. Om shalade go try and shame go try me. Long ko puram go jingu go jiro paro. Nadu menta bahaduk ki halakata paro. Amen. Tina ki tapti should try to go shall be shown up. I get your cat to try. Tini shong ni go. Later ko. Sibon ya ka restoration singers ya ka bapila yalam yang isa ka khet ka chong try leng ba ka jing yaro ba ka jing mane is ngau thu si sha bo blai udan apreng jong I kat bangidang yaro bat kat bangidang mane ya ka kerteng ka jong u haleluya tungin ya ong lang haleluya in pertajam minong Jisu long utrai hari ka por ngin poi sa kawai pat ka benta ju ka jing syakri ka jong I kata kalong bangin lej ban pendam lang kecing duai. Berhadian bangila duai, ledap ban duai kimat ki bangin saya duai. Tingin ailar ru ban ladadon manu badon jing pla. Bau bleu lale kecing im jong pi la kalong kanu ka ba pikwa ban pen pau hakmat ki brio kmat ublei. Pila ban sim ka ni ka kabu hadian bangila dap ban duai. De kimat bangin ya duai ha ka ni ka klip mat. Kabadeng kong kalongin lej ban pan na utrai ki mensim ki bakodor. Ko bangitep ka thim ka moto jang ka balang kalong to lej ban yalap ya ka bat hika ya ka gospel haki ben riu baro. Ngin lej ban duai kan ka klip mat ngin pan ya ki mensim ki bakodor sa utrai. Don bon ba ki mensim ki bakodor la kalong ki paralok ki bahieng ki bahasem ki baya trailang ki bale se pitep bakidang don kam eu Jisu kum unong pen em kidang don kam ban itu eu Jisu kum ublei don bon ba ki marjan ki jongi ki bom pat sim la tip eu blei ba em wat hajan jongane ka yeng mane ka bangi don bon ba ki breu ki badang mane blei thau mane blei thala ngin duai ngin pan chok trai banong trai ai ki men sim ki ba kodor nak ta ka daw ka balang ka jupen long ru ye ki jing yalap ngin duai ru ha ka ju ka por na ka benta ki street meeting ka bangin sayo namar ngibu ka jing tmu bangin penjur ya ka jing yalap ka nong ba Shillong hau ni usnam bat pin sayo iru kan don ka jing yalap na ka por bangin fokus ka ni ka nong ba Shillong hau ni benai mentau April ume bat kat ba ka beneng kadang sya ngin penlongi ka jing yalap ngin penjur haki dong ki ba pher jong ka nong ba Shillong Tingin duai ru nak kebenta ke krusiat ke bangin sayo khat ar haduk khat sau mentahi ubnai April kani ke sithok ding ke banwan haduk ke singiu blai kan don ke krusiat ha light kerhong ngin duai ru nak kemta kani ke krusiat bau blai un pen em ya ki mensim bakodor ki badan ke snong blai un pen sle ya ki syakri jong utrai ki banyalap ke tien ke jong blai nang tangin duai ru bau blai un kerkhui ke balang NTRC light kerhong habaken pen kre kani ke jing yaseng
Ti kata ka dei ka benta ka banengkong bangin tuai kata ka long ban pan ni ki men siem sha utrai ki men siem ki bakodor ka benta ka baar ngilai ban tuai na ka benta ka MP election arja pusau ngitip kala jan ngin tuai ba ublei un penyang ki priu ki padei biang ngin tuai ru ba ublei un pen kelam ya ka no ka parti ka balong anti Christian lani anti gospel kaba persya ya jing yalap gospel persya ya jing ngai Kristan ngin duai ka klip mat bau blay un pen kelem ya ki parti ki badon ya kata ka jing mut bat ngin duai ru bakan omdon kanu ka jing le buitu lani ka jing le thok ha ka bei dei bat ka jing tap bot namar kumba juja ha ki snem ki baladap don ka jing le thok leng baki machine bat kumne kum tai ngin duai ka klip mat jong ka step bahkan omdon kum kata hakani ka election MP ka banwan ti tongilej ban pendam lang ha jing duai ko pa jing iba beneng iwan bandam hakmat jome sa sisien pat hakani ka step jongani ka singi king ko trai yai ngu ya making ko pa ye jonga ba me pla yang ye ka bangin yang da ka wei ka sur ya ka ban pan na me bat pen tip chame lang ba ka jing duai king ko trai ngiwan king ko trai hakmat jome hakani ka step ban duai ban pan ni ki men sim ki ba koridor ablay jonga try make mem shimla kwa ba ka wei ka men sim ru kan jot no me kwa ba baro kin poi sya ka jing kala ka ba mot bat ba kin poi sya ka jing tip ya ka jing shisha ablay jonga me ong kin ko try ha ka tien ka jong me ong to pan ya ki jat ben rio kum ta try ngi pan na me ha ka step king ko try ba men pen em king ko try ki men sim ki ba kodor ki ba don saudong ablay ki ba ya trailang bat ngi ablay jonga ki ba don marjan ki paralok ki ba yeng ki ba sam ablay jonga ki bom pat shim la tip ya me ki bom pat shim la ngai ha ka kerteng ka jome ki bom pat shim la pediang ya me kum unong pen em bar kum ublay jong ki bar kum ta try ngi duai ha ka step ngi pan na me king ko try ye ki ne ki men sim ki ba kodor bat bu aka do nut ka jongi king ko try bangin yalap bu aka do nut jongi king ko try bangin ya selok bangin kren syapang kerteng ka jong me syaki wei pat bu aka do nut jongi try ka jing snokya na ka benta ki men sim ki ba kodor ka jing snokya ya kaban penyar ya ka gospel ka hima ka jong making ko try ablay jong angi dwaya ka ni ka clip ma try lengba kini ki jing yalap ki bangi don ka jing tmu king ko try ban penjur ka jing yalap ha ka nong ba Shillong mentau snem ablay jong ban nadu mentau benai ter king ko try ablay jong ki dong ki ba per ki bangi labu jing mo try ban penjur ki jing yalap try ngi dwaya ablay jong men ai king ko try Jisu ba kodor lengba kini ki jing yalap kan don ka jing tray bor ba ka jong making ko try ki ba pang ba shitom kin yok ya ablay jong try Jisu ba kodor ki ba shate shakom kin yo ya ka jing pelat king ko pa ba ye jong ki ba dang don apdeng ka jing mlen bas niu king ko try kin ino ya ka pop ba kin pai shame ablay jong ngi dwai wat ya ka jing yalap ka crusade ka bangin sayo ablay jong try hakabalang NTRC light kerhong nadu ka khat radu khat sau terik mentau benai king ko try ngidwai king ko pa ba ye jonga try balengba ka ne ka jingyalap king ko pa ba ye jonga ngin yo isi sha try bagi babun ki men sim ba kodor na katika shnong kin pai shame try bar ka balang ka katika jaka kanang roy kenya blai jonga bar ye kai hima jong me onang penyar kenya blai jonga Jisu ngi ai ngo ya me king ko pa ba ye jonga try ngi wan ru king ko try ban dua ya kmat jome nakabenta ka MP election arja ar pau sau king ko try ngi dua ngi don ka jing smoke ya ngi o I king ko pa ba ye jonga ablay jonga ya ka jing snew ka ba don aga ri baraka
Jela ka jongi king ko try bar kum tangi dwai king ko pa ba ye jonga ba men peniang ki briu ki ba dei byang men peniang ki briu ki ba shepting ya me men peniang ablai jonga ki briu ki ban ablai jonga ki ban long ka jing man toy na ka benta ka gospel ablai men pen kalam no ya ka no ka party ka ba persya ya ka hima ka jome ka ba persya ya ka gospel ka ba persya ya ki kristan ka ba persya ablai jonga ya ka jing tray mission kaba percaya kano ablay jonga kabaya day bar kaba kan jaman sim kabaya day bar ka jingat ka jongi hame king ko try ablay jonga try Jisu ba kora ngidwai ro king ko try bakanom don kano ka jingle thok ka jingle shukor try akabaya day bar ka jing tap wood king ko pa ye jonga try Jisu ba kora ngidwai ka jing suk ka jong me kan long ablay jonga ka ri India ka jing penem ka jong me kan long ka ri India ablay jonga ngida IT no akikti kibadon bor ki jong me king ko try ablay ngi ai ngu ya me ha kani ka step king ko try jo kani ka sngi mes ngo ye ka jing duai ka jongi ngi duai ru try na ka benta ka tien ka jong me ka bangin yo ngo try ha kani ka clip mat no shakri jong me ablay jonga pli ma me ki do not jongi ye ka jing mut jing perkhat ka jongi try bangin la ban puson ye ka tien jong me badan penlet jing mut ya ka ka on kren na kani ka step ka ablay jonga pensle bat yai pensle ushakri jong me king ko try ban kran ka tien ka jong me ha ka ni ka step chaming yai ka burom ka jingo ka jingero ha ka kerteng ka jong Jisu mi tuai amen amen ibanom penslam la don mono ki badon jing plus mo ha ban ra ti ban wan kloy syakmat kana banginam tu ka por don mono mo ha tiga ngej bom don bat ngi duai ngin poi no skoi ka benta jong jing sekri ka jong yo trai ka nika mat kata kalong ban yo skoi ka tien ka jong play tinge ai ngo yo trai ba ngi yo ban yo skoi ka tien ka jong play na ka wei ka por skoi pat ka por leng bai apostle Khongkrom pat I don ro ka nika step ban sam ka tien ka jong play ting terpat ka jing seng par ka wei bangin player lagi jong gido no in chak score tien ka jong play bat ngin buram ro ka tien ka jong play da ka bangin chak score ya ka to ngi lej pan ai ka jing thap ti ban priang sum hai sakri jong try ba ka tien ka jong play ka ni step Yaro yotra. Yaro yotra. Kajingim kajo brio haga pertai. Kadon tang sisin. But ka way pa way kajingim bangi im. Ngim lasyo ban rewind yaka. Lene ban yopat yaka. The market agadaw ni don kam ban im borobor hagalenti ka baday ban im ni long ki breu ki ba komen ni long ki breu ki ba suk ni long ki breu ki ba yat de ki jinget borobor ni don kam ban long ki breu ki ba snowret ni don kam ro ban long ki breu ki ba don ka jing snow thu baki way ki kambha baniyanga barka donut ka ba shani how blay barka donut ka ba comment how try kadai ka jingim ka ba don kam ban im man gasni barka ta kadai ka jingkot ban im man gasni ka jingim kaba debiang kat kum kamon ka joblay. Yin shem ye ka ktin ka joblay yin ra si drong yin pen boat ye ka jindwai. Yin ong ablay hagar tengu Jisu. Ngai ngui ka ktin jome. Kalong ka jing kia ye ka do jonga. Ka jing bam
ya ka men sim jonga ka pen khoi ba ka pen thamai ya ki jing mo ji berkat jonga kum ta ngap riang ka tin jome ha ki jing mo ji berkat jonga ha ka donu jonga ba ha ka do jonga ha ka tengu Jisu amen ha ka ni ka por ngan ya benta bat pi na ka tin ka do blai ngan puli katu kat ni ki khot na ka tin jo blai bat in so one ban pech bat ban kren halor jongka ka benta ban kren ka dei shapang u Jisu Khrist u long u Mawsiang ni ong lang u Jisu Khrist u long u Mawsiang Ini late na ka Deuteronomy kala nong ka balay poar barga khot ka basaw nang tangin puli na Matthews nyaw le nong ka khot ka ba arpo saw bat arpo san nang tangin late ka ba ning Khongkrom si Paul nong ka khot ka basaw bat ngin ya puli na ka sam ka ba khat pra ka khot ka ba a ka Bible ko ong kum ni Mawsiang ka jingle jongu ka ba janai na marki lenti jongu baro kilong ka jing bishar blay ka jing shisha bat klem ka jing bom hok uba hok bat uba bed ulong la yatu aka Deuteronomy ba blay ulong Mawsiang u Khrist ulong Mawsiang ba ulong ba janai ka jing bishar ju kabahok bat kababha bat kabashisha kata kadai ka jinglong jong ne Mawsiang in late na ka gospel Matthews kalenong ka banyaw bat ka dekot ka ba arpo saw bat arpo san te manu baro basngaw ikinigiktin jonga bat ubale yaki ngan taray ukum ubriu bastat ubatay ya kaying jong u halor u Mawsiang ubayos ngaw ya kaktin ublay bar ubalay ya ka uday utaw briu bastat ubatay kaying halor u Mawsiang balong u Khrist Jisu nang tagadukot ka ba arposan teo slap laha bat giwa agil shlay bagil kila yabe bagil syok itagat ying tekam syom le kalano nabala pensyong nong rim yaka halor u Mawsiang nis ngautu bau Jisu Khrist ulang Mawsiang nagatay kaktin kabau ong kumni te manu baro basngaw ikinikiktin jonga kanigaday kajing kren kadaw Jisu But kita kibas ngaw ya kaktin ka daw Jisu Khrist. Kilong kibas taat. But kibatay ka yingalor Mawsiang. Nabaw Mawsiang hi ulong Khrist. But kaktin jong u. Kalong hi u Khrist Jisu. Baning Khongkrom si Paul nong. Kadakot kabasaw. Khongkrom ni. But baro kila yadi ya kaju ka jingdi bakanja mensim. Na mar kila yadi na utaw Mawsiang bakanja mensim. Balabud ya ki te utaw Mawsiang ulong u Khrist. Ninong lang te utaw Mawsiang ulong u Khrist. Sam katpra lenong. Sam katpra kadukot kabaan. Utray ulaw Mawsiang jonga. Bat kakut jonga. Ba unong palad jonga. Blay jonga. Mawsiang baskem jonga. How can nga shania. Kasti jonga ba kareng ka jipanim jonga. Kakut bajrong jonga. Hang niu David wang utray. Try kamot yaw Jisu Khrist. Jisu lang utray gidyo ang yagani. But would try with Jesus Christ. Lay a tool pa daw David banong would try long Mawsiang jonga. Baulong ka kut baskem jonga.
ulang nong pala jonga tong ini pen bot lang ye kani namar kadai ka confession of faith kadai ka tin jong ka jingai ka bangi pla utrai ulang Mawsiang jonga bat ka kut jonga ba unong pala jonga ublai jonga Mawsiang baskem jonga how ukan nga shania kasti jonga barkarang jing panim jonga kakut bajrong jonga habaro kini kit kwat na kakten ublay ngaya tu yapi ngala pule shapi bala ya tu bau Jisu utroy ublay jonga Jisu Khrist ulang Mawsiang ubahaung in shani haung in kren hau ngin pen scam ye ka nong rim haung in pai shau ulong ke chirap ulong ke ching palaj ulong ke ching pendap ulong ke ching pen khia ulong kata ka nong rim ber scam jong ke jingai jongai tongin ong hallelujah kata ka dei ke jing scam bat bang ta namar ngan so wan siya ka way pat ka benta, bat ngan so wan biang siya ka ay bangalas dang benta. Ka benta ka baningkong, kren siya Mawsiang. Literally, yaw ni Mawsiang, ngiyo iha ka kitab jingkeng, kalenong ka ba arpaw. Kitab jingkeng, kalenong ka ba arpaw. But yun yung puli katugat ni ginigidukot. Nadu ka ba ningkong? Hadu ka ba kanday? Tigi ko ni Israel kata upay lang baro kilay wan poy kariklaw sin. How benay ba ningkong? Bautaw pa'y ba ulay siyong sa Kadesh. Hang taru kalayap ka Miriam, bat hang talatep ya ka. Hagajing mi na ri Egypt siya ri kanan. Kila poy hari klausin. Bat kumta kila siyong sa Hakadesh. Siyong sa gamot kila siyong slemba Hakadesh. Namar ba kila siyong slemba Hakadesh? Kalawan ra kajing terkhong bat kalawan ra kajing kajing jo ne upai lang kajing song slam kajing sa haju kajing bom move bom ki kajing bom ya chakmat kajing bom pensai so ya kam kajing bom roy kajing sa haju kajing long mensim bat kata kajing kabasyukot haju si haju. Kajing mi nang ta. Kadai kajing klot. Kadai kajing terkong. Kadai kajing sentuit. Bat ka wanra ru siya kajing paidin. Bat kajing klet no. Ya ka ay bau blayu lale hangi. Kata kadai kajing syong haju. Walang gilong ki Kristan. Walang gilong ki balatip si buon ya ka ketinu belai. Henry la nagatakan sa haju. Kabomdon kanuno ka development. Kata kawan ra. Ya ka jing dubor du mensim. Lagaday kari. Lagaday ginong sensor. Lagaday ka jela. Kabasyu sa haju. Bomsyom don ka progress. Kabomdon ka jing kiw. Kabomdon ka jing manba. Kabomdon kata ke promotion kajing kentiu kawan rak penban ya kajing here kamtam ngekren ya ki Kristan ki basyusa haju ki bom kiu ki bom san ki bom kwa ban le ai ki bom kwa ban persyang ban le ai tau try ki bom kwa ban play try ban bun kam tau try ban kit ya ke jing chim ya ke jing ke klik ya ke kam jo blay nang taban le susah ju
Kristan, Shule Jiseng, Wan Jiseng, Kamdon, Kajing Shaman Sim, Kajing say so, Kata Kawan Ra Haju, Kajing Kot, Yaki Kon Israel Kalong, Banpoi Shari Kanan, Henry Kila Kletno Ikaching Island Tea, Hadin Bakila Mat Yaki Kamba Oblay Yakachingim Jonki. Leng baga dureo bersau kemana, kemara, bat sibon ki kamba bagilamat, ki poi ha klausin, hang tagyong yin shong sa hang ni. Let's say kalong jeka ka ba kam ju, kam long save, ka ba kam don, kata ka ching snow tenat, ka ba kam don, kata ka ching snow bang, hang ni ka la biang haju. Bat hang ta ka wan ka ching terkong. Himday ban sa haju. Nang ta shu Bible gong, but shom la don yau tau pai lang, but kila ya lam, kila ya lum lang ban ya le persya yu Moses yau Aaron. Anda bom don dala terkong, dala du kata ka mensim, dala hier sa ya Shillong mensim, kata sa ya ka leadership, kata sa ya ka kamnong ya lam, kata sa yu Moses, kata sa yu Aaron. Kata ka day, niyo easy ding baklan jang kiway, and raya dem your issue. Nang tagay wajia, kor balay. Kita gibriuru kila krens no si yo Moses, bagila yutu ki ong bandangi la yapno men bang ki para jongi kila yapno akmat utrai. Dadangin jindala yapno baro tilasuk. Balay ru pi lam yo pai ba. Yo pai lang utrai shekane kari klau bangin yap haka lembagi jingri jongi. Balay ru ba pila penmi artet yang dari Egypt ban yalam yang isya kani ke jaka kesniu ke jaka klem sembai klem so dembur klem so wan bat klem so pong ke bandiru amdan ki jing complain ke way hadin ke way pat ki klet no ke kamba oblay shadin henry mentah ki sedang ban complain ki benyau ba utrai la palat yaki na Egypt na Jilong brau mentah ki complain ke way na ke quality jong ke jing klot ke Jilong kan jam sim ke day ke jing complain yaki way pat ki complain ni aidau ni knyum ni ud yakani gatai kaban wan ra ke jing yap holiday Kisdang ban complain, yau Moses, yau Aaron, hagarukom, kabaklet no wadi kicing leb hau blay. Klet no ay kicing kerku blay. Menta, kisdang ban complain. Baru blay wong iki kone swell. Ngam sngotenat ya kata kicing knyum. Ngam sngotenat ba pila tes yau blay. Ngam sngotenat ya ka jing ka jing bom ngay. Ngam sngotenat ya ka jing jong ka jing le nuti. Ngam sngotenat ya kata ka jing ka ba pim shom la shani anga. Bat bon na ki kim la shom la yo ban rung hakari kanan. Tung ini ya Jisu cikmat. Kot ka babut. Kot ka ban nyaw. Sorry, ban riu. Teo Moses mo Aaron kila late no na kmat utaw pai lang. Siya ka kang katawa ni kal ka jiseng. But kila hab demru lagi kmat. Tega burong mo try kala pao haki. Try ru la krena Moses doong. To shim yaw niw ding do. To lumlang ru. Yaw taw pai lang. Mami baw Aaron para jome. To kren ru how taw Mawsiang hakmat jongki. Teo nai no iko jongu, batu pen mi no mameru yaki, yako nau tau Mawsiang kumba men ID au tau pai lang, bata ka jingri jongki day. Kadekot ka prang akwa pin pen bot ong lang ikani, to shim yo tau ding do, to lum lang ru yo tau pai lang, mami, bau Aaron, upara jome. Kani dia kot ke badon kamha. Sengap penbut ya kani ong. To krenru au tau Mawsiang. Hakmat jongki. Teu nai no iko jongu. Ong biang. To kren au tau Mawsiang. Hakmat upai lang.
un aino ka haki. Pi kani kadai ka benta ka badon kambangan keren hakani ka kalimat. Ka benta ka topik kalong Jesus Christ is the rock. Jisu Khrist uday Mawsiang. Hang ni ka kitab jingken habala ya kendu syapang ki kon Israel haga jingter kong ublay wong yo Moses ya lumlang itaki basan bat kita ki nong yalam yo ki kon Israel mino nang nina riklau kadesh ya kijat katu kan ni kilometer bat men lap yo to Mawsiang ubahe literal Mawsiang bahe but may shim yo to uding du agakti jo me memdei bandu na bau ding du bau trial ayo Moses udai ka dak jong ka jing pensle udak jong ka boru blay hakaba daw ne uding du pen kalai sen daw ne uding du ngui yo sen jong uparo daw ne uding du lele supposedly ki kamba ha po Israel ha po Egypt ka klam ka leji alang bau to uding du habau blay pen hier put yo paru na marga chimpam nge jongu daw ne uding du ula penkat ya kita ke duriau besau daw ne uding du ula yalam ye ki kon Israel ka bamut ka jing pensle ka boru blay ka don how Moses blay wong late ba kata ka bor late bau tau ding du tang ba on dami la ye kendu yau tau Mawsiang dakin no rang ba baro kila ye lumlang nga ong ami to kren yau tau Mawsiang to kren yau tau Mawsiang baka kan mi na ong lang baro to kren no Mawsiang i kani kadai ka jingikai ka badon kam ha kani ka por but Moses ule kum no Moses ule kum no tongin ye peit hang ni ka de kot ka ba kandai te Moses le shim yo tau ding do akmadu try kumbau la hukum yo lale Moses te bau Aaron kila lumlang yo tau pai lang akmad jo tau Mawsiang bau ong ki to ngap menta pi genong ile persya kalong ne em bangin pen mi hapi na ne Mawsiang Moses rula ra ile tibat dau tau ding du jong ula show arsin yo tau Mawsiang ong lang boro ula show arsin dau tau Mawsiang blay ong yo Moses kumno wong kumno yo Moses wong kumno yo Mawsiang banle mno ha wong kumno blay ya Moses wow ngalap hari pine marsin laisin hoy nem ublay wong yo Moses syukran yo Mawsiang ka kan mi hagan kot ka babut Moses le kumno Moses syo yo Mawsiang kaday nem gar kum ktinum blay kaday nem blay wong syukran Moses usyo arsin ka kami la daw kren ru ka kan mi la daw syo kan mi Henry Moses ule nem kumbau blay wong yo hoy nem ukrimle uperkat bau le ye ka mon jo blay tang ba ule ha ka mon la jong blay wong syukran maupat uti ngap gani kadai ka failure ka crown jong kinong yalam but jong ki bangait nangta kot ka babut Moses ru la ra ila ti ba daw tingdu jo ula show arsin yo do Mawsiang but kalamino sibon ko teu tau pai lang ula di but like jingri jong ki day kot khadar baru trial le kreno Moses but au Aaron namar ba pim shom langet yanga ya kaban pendan burom yanga khamat ki kon Israel namar kata ken pinom yo ya lam yo ne upai lang sa kategori ya kabang la ayeki kani kalong ko meriba na ba ki kon Israel kila ya le yo try bala pendan burom yo haki
play wong namar ba mem shom la shukren ban pendan burom yang mat jong ikun Israel kumta menom yo yalam yo neupai menom poi syarikanan Moses usio na Shillong Jordan ya karikanan bat ula yapno bat bun kita ki bam ngai itu kela yapno harikla tagade ka kubor katagade ka kubor ngakwa ban ya tu ya pi bakadon ka bor jong ka ktin ka bangi kren baga kan mi no Mawsiang Jisu wang lada pin ngai pin ong hau no lumba to ken ria shadu riao uta ulum un ken ria ka bor hagaktin ka bangi kren nang nungin yo da ka bor hagaktin bangi kren ni yo ya kana kaktin jong blay ni yo ya kana kaktin blay la da blay ong ye pi shunget dim da don kam ban pen I ka bor la jong tang ban shunget la da blay ong ye pi shukren pim don kam ban pen I ka bor la jong shukren kan jia la da try ong ye pi bat kaktin jong u ka ong ye pi ya kata bapin supriang kadai bapin supriang ya ka pim don kam ban yak sah pim don kam ban yale namar kadai bapin supriang ya katin jo blai haleluya haleluya ka jinge ka bakraw ka long ba bon ba ki Kristan ki yale daladi pastor ngala persyang ye gani ngala persyang ye gatai pastor ngala yele kumni lem tai kam don ga no ga juba kai jing ya tu kalong u blei ko mong de pi to yele u ong ngai de balai bi chu ngai balai bi persyang da ka bor le jom yin si pe kam ha shibet ye ge ai ka bang yo I hang ni ka bible bin shem habo blei ong yo Moses kran yêu nêu lum yêu nêu Mawsiang ka kam ka bau Moses un le tang ban shukran ka tadi ka mon jo blay ha u henry Moses uti dau dingdu ka ba shukran bat ka batit ka yo pe u Jisu la yap alor ding na wong da ka jingtiam snam jonga la pen kia yo pi pim da don kam ban sanat na yang yo Jisu ban ti yo pim da don kam yang ban kersiu yo Jisu pim da don kam banong Jisu pen shisha hang ne henry ka kam yo pi kalong ban sungai ye ka ai bau Jisu bulan haleluya pi yo ite ka jimot ka bau blay ai yang I ban le la da ong what yele la do ong kila yele tama henry la do ong supriang pidai ban supriang tongin ye pen su ang ne ye ka tin joblay ka benta ka baar ka bangle tu ye pi Moses ulatit yaw Mawsiang kata kadai ka jing bakla ka bo Moses ulale ka umte kalami kay no Mawsiang henry Moses ula bakla kami oburam shublay kam kongu ya kaktin shublay kabawang klem le kumbaw blay hukum yu uban le blay ong yu sol hilay paniyap no ik amelek baro maupat uwan rayos imakak bat ye kibam brat kiba kensai ban aji kenya shublay habaw blay ong paniyap lot maupat upen yus ba wan ra biang ite gijingkinya kiba blay snotenat hadu balakan taikno ye gijingong jong weu no itulupa
samla ong ka Bible. Kami tu kerteng jo tang bong unoi tu lepa samla. Bleu le kren ban ong ho kilai shabetel namarna ka jingle pop jong u Jeroboam mukun jo nabat ulashna ya ka temple habetel bagi kun Israel kinom wanshu je Jerusalem ban mane yo blai kata ka dei ka jing pen pat ya ka hima Israel andau le shinang tei hang ni po betel kila ai ka jingknya Syau blai ha kerukom ke babakla. Blai wong ha Jerusalem. Kateng juanga ba ke tempel kan long. Jeroboam kun nabat usna po Betel. Bau blai syam la man setia ya kata ban le. Wong yo ne usamla riuspa. Sorry, usamla prophet yo blai. Unong tul pau blai de usamla. Wong kilai se Betel. Men kerana keduan ha Betel, but anda men kerana nang ta syukran nang ta wano wat bam wat di halenti. Ong lang borok wat bam wat di halenti. Kata kadai ke jingkran ublayu. Wong kilai ban kerana keduan tang ba wat bam wat di halenti sa wano wud sye. Ulai ya cha kalenti ke bajngai. Andau le poi hang ta Betel. Uyeng Ukren ya keduan na Betel. Bar ka ktin no blay ya ka ba ka Betel kan kalalong ka tpay. Kan namlong ka kubor ka babha ya ka Betel. Bat ya kata keduan ka ba prophet ulekren. Usim ulekner ya le ka ktiban kamyo. Udan nang tau sim. Umud ban kamyo tau nang tulpa. Kikti jos im ki yap bat ki shu kumni tek shu kumni umla shu ban penran umla shu ban bu ka shu bat ka yap kata kikti bau siu mula Shillong kumni ang tau sku thu ka dai ka boru play u ong yu to prophet to kren bakan phapat ka ni kikti jonga ula kren shibun kiktin ban penrit hau play bau prophet ula kren bakal bet yang ke kius in hangta ke kubor yo to samla hangtang tai ke kubor yo to samla prophet kalami bat utau sab prophet temen hagata ke area jong ke Betel hangta uyos ngau ndau yos ngau wong kat kata ke kamba nang tau lej ban ye kendu yo to samla halenti wong ale ya bam ya di shwa ha ke ying jonga wong ngam dei ban bam ban di prophet temen wong blay Ukraine ngam ne blay Ukraine ngam ne ba me dei ban ya bam ya di ngaru ngade prophet hagani ke area hagani ke region but hagata ke jing kren jo tau prophet temen kumta utau no itul pas samla ula kongu ba ula lej ula bam ula di haka ying jo tau nong tul patemen Martin de bam ula lenyo bat ka kada bat hadin nanta using ula mi halenti ula pen yap yau prophet samla bat yau kada la pelait ula yap halenti haka jing yap bajak Marsin kumta prophet temen yos ngau ba ula tep pada ini mar ba ula palat ya ke ktin jo hantai ke story jo to samla kala kutno bat ke jing sekri jo kala kut tang Betel ba kala kutno blay wong wat ba me halenti one bet ula le palat ya ke ktin jo blay ti ke don shibun ki ki bang isngau bang ile ya ke manu blay henry ngile akalenti la juang kam days dia bang imle ngile tang bang ile akalenti la juang ka Bible ka ong Jisu wang ya ka nong Samaria kan poi ka por ba ki breu kinong mane blay ba shisha kinong mane shu tang haw ne ulum henry kin mane ha ka man sim ba ka ba shisha ule kren
But kalong kabaday ban money you try. And ray don kinong money. Kim money hakaman sim basisya. Nhi wan chika jia seng. Nhi lej ban money you play. Nhi long ki Kristan. And ray nhi long hakalenti laka juang. Nhi le ka manu play. Tang bang nhi le halaka juang kalenti. Day na mar kata daw. Ki jingker ku kim syom lahap. Ki kamba oblay kim syom la jia. Ka jinglong men sim jong i kam syom la san. Ni le chi ji seng tang ha ka por bang snow day ban lay. La da ngim so day ngim lay. Ni duai tang ha ka por bang snow day ban duai. Ka dai ka manu blay ban duai. En ray ngim duai kum ba ka Bible gong duai klem de put. Ngim tre ban duai. Ni duai tang ha bang snow day ban duai. But ngim duai ye ka bang ngim snow day. Kaya boleh orang lain yalap juga gospel. Yalap habang yung snow day. Habang yung snow day ngim yalap. Bakla dah yalap hala ka jong kaman. Ni sekri yo trial jo kaman. Kaya boleh orang ay sekam boleh. Walam ni kecing ay ngo. Bat ya kata ka way na ka sipaw. Ban ay seka ying cingkan show. Nang tale ya kani. Yay berit pile akateng jong apin yo cingkar ku. Like kren ya kata. Bapin long katendong jo ka cingkar ku. Henry ya kata, ladang yung school day ni ay, ladang yung school day ni ay. Ni muat bang ile ka monu blay, tang babun sin, ni le halaga jong kalenti. Bat kata, kaday kabut bari jong usaitan. Ya kaban pengop ya kibriyo. Mentangi wan ang ni ban ya ro ban ruai. Henry ting don kibriyo blay jiseng. Kirwai tang bak yung school kwa. Kitip ko monu blay ban ruai ban ya ro. Henry, kimani ki ro halaga jong galenti. Way shutu, way snap, way pek, way shong, way jeng. But halaga jong kamanule. Tut kumbaday ban ong baday ban tu. Kataka day ka problems. Kataka day ka ching kaba penlong. Hoy nyi biang ka bang gadi. Hoy blay don rekat. Tang ba kamlong ti. Pura ya ke able blay kwa ban le ak ching yam jong But don run of leng jong ki hab no, ki jen tut no, ki du bor no, ki paidi no, badru ki sakamano. Namar, ki le ikamano blay, tangwa kim le, hakaba day biang ki le kat kum kaman la jong. Kini ki jing you crow, you wan sugar seng, you ong, tong in your duai, way to talk you duai galong baday. Fair ban duai. Ang gisentur, why? Duai. Way ngap, way duai. Ni snow tu bakani baro. Kam day ko pen snow high yo blay. Ladangan ong yo pi kum ki seng geng joy. Tongin duai so blay. Kindan ki brave ba sisna. Kindan ki brave wan duai sisya. Namar balay ka day ka por ban duai. Ka jing ong kana ka pulpit kalong Tongin duai show blay. Henry. Idan ki bam duai. Idan ki ba duai. Om duai ay tilot show try. Dan ki ba duai lagi jong kaman. Dan ki ba ngap lagi jong kaman. Kim tut kumbaday bantut. Kajingi kai kalong maneyo blay. Le kamanu blay. Kombau blay ong yangi ban le. Hallelujah. Let a day go pour banong chayjar, ngin long charjar. Let a day go pour bangin perta, ngin perta. Let a day go pour ban legilet ma, ngin legilet ma. Let a day go pour ban shong, ngin ban shong. Let a day go pour bangin pediang, ngin pediang. Day go pour ban ay, ngin ban ay. Namaru blay ban kaktin jongu, kadon like a jong kaktin ban kren. Man ka way ka situation ha ka jingim jongi. Hallelujah. Nakwa ba pinsong tu ye gani, bat kan wan rai ke jingger ku ke bakrau. Ke jing bam ko ngu jo Moses. Dei tang gani ke penlong yo Moses ba mla ban le ceri kanan. Tang gani. Ken mau ba. Ni don ke tinu blay. Tinu blay ko ong tau banget. On pen baptis on pen im. Kalabiang man si ko ngu. Nay dan diberi bang. Nanya yo Jisu tang man pen baptis ngan tai chua. Ngan pat ni tu ba. Ngan wa chua ngan tuai chua.
Bible gong bangait on penbaptis penim plain clear kabam don de kumay pat. Henry ubriu pa na maru perkat ladangan penbaptis ngan ladu gani ibriu gidong kumno ngan sya kumni lani ngan sya be nagbalang lani ibriu gidong kumno ne manganglong kumno ngis dang banwat halagi jong kuman yong play kren blim treban kren bat bun sein ibriu kusentunya kum kita jirukom tak tinjo play ko ong daka jinget anam peleran buko kren ye gani daka jinget ke ege ko pin kren ye katakan dia rai nim treban kren nim treban nyai ni ud ban ni knyum ban bat ni aja ka ban yo fitan hagamet yong na mar kata gadau ni don kam ban sko tu ang ni ke e badai ban le kabenta kabalai speak to Jesus the rock of your salvation kren show Jisu ubalong Mawsiang ke jing pen im jopi ublay ong yo Moses baun le kumno yo Mawsiang unle kumno ban kren ban ublay ong ru yangi ban kren show no Mawsiang balong Jesus Christ umong ya pi khele sanar pnabiang umong khele ya mong tu chiam to ding pna to ki khunlung Jisu lani to ding pna ba sha da penchitom biang lani da penchitom ya de ne sanar pnabiang yo Jisu ne tit cho biang ya u klemong gum ja u ong kren yo Jisu balong Mawsiang jo pi tongin ya pule na ka tin jo blay Marcus kan riu lenong Marcus kan riu lenong kadukot kawa kan nyo hang ni ka Bible ko ong kum ni Marcus kan riu kan nyo sabha ka Bible ko ong kum no kini kidak ru kin bod ya kita ki bangai ha ka kerteng jonga kini ya beno ya kiksut ha ka kerteng jong no kerteng jong no ha kerteng Jisu pin le kum no pin be sui kum no pin be do sensar pin be de ke juti ban pen smai ki ksut ha ba pang ksut pin be do khau pin be de ke seir pin be de ke jing shat jing knya pin be de ke pisa pin be de gai ha Hagerteng Jisu pin le kum no ha pin kren hagerteng u Jisu bat kiksud kin pet kren yu Mawsiang jo pi belong Khrist kiksud kin pet pidon kam ye ko kren bat ko kan mi pidon kam ye kiksud ban mi kren yu Mawsiang jo pi hagerteng jo nga au Jisu hagerteng jo nga Mawsiang jo pi Beno ikiksud pinhap ban kren da ka ktin jomhi kam dai ba pinut apang kejia kom ta kiksud ginong chun kila ker kut ya ga pin knyom pin ut nam le jiseng chuma chu ban le jiseng o ngat lot o swai o ngapang o kro o kum ta Jisu ong em pim dai ban knyom kini ki breu kun Israel haba knyom habam yo ki knyum yong ban balay me wan peni no yang hanang tay na ri Egypt balay don so ding dem burang ne so pong hang ne bat kini ki so ki bagday ban bam ka ne de ri klau kam long ai kata ka dai ki knyum mo blay so si ya kita ki ba rendang bat ki ba knyum ong yo Moses Ukraine ong ye ki bangay baking kren haga kerteng Jisu ki ksot kin pet cast out demons in my name, says Jesus. Be ye kiksut ye kerteng u Jisu. Mano ban beksut? Mano ban beksut? Ha? Bangit.
Ndai tang ki pastor, ndai tang ki deacon, deaconess, ndai tang kita ki ordained minister. Ya pi wei puwei la ordained, but long ki konu blay, na marba pila ngay, how Jesus Christ, la kot ya pi ki kon jo blay. Hallelujah. Kom ki kon jo blay, pi don ka bor, ban kren, haka kertay ku Jisu, bakik sud, kinpet. Hallelujah. Dari beribang sui song kene ke ying, sui song kene ke Shillong. Kum ta, udan kum ta, kinong shun kum ta, kalong kum ta ke jim sniu, long ban im ban yai khanim long, ban le kum ta. You snow dan ki beribang, long ban crush ye ke surok, ba yai ke miao. Snow ba ke miao de ksut, habau beriu song ying hang te surok, sang te surok, ke de ying song beriu, ke miao ke yai nang ta. Ki ong bamlong ban yat ke miao. Kata ke dewe, ki briu ba armet, ki mlong ban yat ye nege jeka, na mar kalong kumta. Nang tuan ni, ha ka pertai, jong ke cinget, baki ksuit, kin la ban le don bor, ya ki briu, na mar ka Bible ko ong, ka beneng ke dege jeka syong blay, bar ka kendo ke jay jingu yat jong bar u blay ulong omnipresent God, balaban don nege jeka baro, bar kita ki bangay yo, kilaban call yo, ha ka nuno ka por, udon, hasenda jong kay. But kom daw Satan, uyos ngaw ya kakerteng u Jisu, babi kren, babi pla, babi yotu, un pet no. Day ban set cintur, day ban knyum, day ban syuud, Henry ka Bible kong kren ha kerteng u Jisu. Ik paralog jong pi ong kren ha kerteng u Jisu. Ong jam, pla, ong kren ha kerteng u Jisu. Baki ksud kin pet. Bagi nong le jadur mentor kin hab ban sange. Kitu ki bor jong ka bi ka ban. Ki bor jong ki ksud kray kin nong le jadu nong le witchcraft ban ki way. Kren ha kerteng u Jisu. Kin hab ban kin ria. Kan rebound biang ka wan bat ka late no. Namar kam don bor ha kerteng u Jisu. Haba ka wan dung karibaun biang namar kamnut ban ketakti haga kerteng Jisu bat manu ban le ya ban keren pindon kam ban lempat pindon kam bleu ma bi mat gi pop jong ha ki chia kat gani soi tan le kum ni bleu mi osngau yang ha ngala pop palat kum ta pi knyum ko ba knyum gi kon Israel hari klau kadesh pinom la ban rung ceri kanan pinom yo ayai. Ka Bible gong syukran haga kerteng u Jisu. Syusyu ka Bible gitu. Na ka gospel Yohanes ka lenong bakat saw ka dukot bakat hadu kat saw. Ka nigade ka tin ka jau Jisu Khrist. Kat saw kat hadu kat saw ko ong kumni. Shisha ngong api utaw bangay hanga. Ya kita ki jingle ki bangale manga utaru unle ong baro amen ong jam amen ki ai ki bau Jisu le ki bangai ya ki laban le manu bangai dei mapi ru pilaban le hallelujah kani ka dei ka karanti kani ka dei ka jing ong Jisu Christ. Kaya bau le piru pilaban le utau bangai hanga yang kita kicing le ki bangale manga utaru un le hallelujah ong jam hallelujah nang ta ko ong shushu kum no ka Bible you tu ne wong but ya ki ba kam crow ya kita un le glory to God ki ba kam crow ya kita un le pim komen ya gani hallelujah kam crow. Kau wei nak bau Jisu le kam crow galong. Jisu syong tanga po ke Middle East. But yap no hang ta kang ta yap hang ta. Tang tu gi area. Henry hadin shwa bau la mi pat ba un le no sebenang. Wong haji sendran. Ki le che ke pertai ya lap ya ke gospel. Kata ke di bau Jisu umpat le. Ke bau Jisu umpat le ban ya lap ya ke pertai barokawai tang hapo Palestine
บัดมาพี่บักคำคราวบันเนี่ยบอกยิสุเละก็ได้ก็จึงเละอย่าลับเชกัดประเทศบารอกเวยก็บอกยิสุปัดเละมาพี่พิลาบันเละฮาเลลูยากระตากระได้ก็จึงไอบอร์โยยิสุคริสกระดากระได้ก็คำก็บักคราวบังกระได้บันเละนังตาชูกับไบเบิลก็องกุมนี้ขอดกับบักขัดอาร์นังตาองนามาร์งันสลิดโนมังอาเชวตาอุปาชงาขอดบักขัดลายTeke ru bapin pan haka kerteng jonga ya katangan le baon yo pendon burom yo pa hau kun ke bapin pan nanga haka kerteng jonga ong Jisu ya katangan le ban le yu Jisu le baon pendon burom yo pa hau kunบันเป็นนันบุรมยกเป้าคนจิสูองเกบพินปานฮับงิปานนี่แหละมโนไปเชเนบรอฮับปานแหละมโนแหละกุมนี้ดองดวายเหมือนซิมคุยอุนวันปลีแล้วดอนูดย้ำขมัดอยู่เลยKiwei kila plu mensim ya le depat. Kau ongkum ta? Ketin jom play ongkum ta? Kau ongkum nu ketin play. Kau keren. Hang ni ba pulai ngamentan. Kau ongkum nu? Pan. Haba pi pan kemut pi keren. Pi pan. Nau Mawsiang. Pan nau. Kerana ke situation kaba pia kendu ki jingdon kam ki needs kan mau bahabo blay wa ay baro ki jingdon kam bangi don kam unom ay pat ya baro ka bangi kwa God will not grant all your desire, all your wants, but He will grant to you what you need. Lada pidon kam shisha onai Henry tangye ka pi chukwa ka ni liyo ne ka ying mlong kwa sa we ka kali kwa sa we ka jain sem kwa sa we ka kut kwa sa we ka jaka kwa sa kumta pinum yo ya ka nu ka pi kwa baro pi pan tang pi pan bom day namar pi kwa ke bom day Henry lada pidon kam shisha kren no Mawsiang un ai hapi na bau ong tu pan haka kerteng jonga ya katangan le ba on pendon burom yau pa hau kun bau play un yo burom pan no play ya ka ba pi don kam hallelujah haba pi don kam ka jing don kam jopi Kaya needs yung pi, kaya situation ba pi can do, kaya ta ba pi skutu siya, wang kren, pan kamut kren, yatu, kam kanti, pan na o, kata kamut bagi tayo banlong ki brew, ki ba duway, ki ba kren, ki ba nuot man kren, habang yung tungin duway lang, yalaban kren siya Mawsiang jopi, baka kan mi, baka jing pen im kan long, baka jing pen dap kan wan, baka jing kia kan chia, baka bor yuk sui kan ria, baka bom la long kan long, baka tago sao kan rengad, baka ting kan leb, baka bor ju blay kaler kan ngap ya tenu blay, ker yong kan ngap uchumay un ngap, bat kinong shon kin sapret, haba pi kren haga kerteng u Jisu. Hallelujah. Ki bangai ki dai ban skutu ban le ya ka manu blay kumbau ong ya ki ban le dai bakin le ya ka manu blay halaka jong kalenti shushu ka Bible ko ong kum nei khot ka ba khat lai te ke ru ba pin pan ka teng jongai ka tangan le ba dio pen don bu rom yo pau khon la da pin pan ya ki ru nanga ha ka teng jonga ya ka tangan le ken Tungin ong hallelujah.
Sekapai ke Bible, sua bangan ong haleluya pidai ban ong, sua bangan ong amen pidai ban ong amen ya kata. Namar ka ketinu belai, day tang maka kalwan rai ke jingim, haba pis ngau tu. Jisu ong ki aka baro kaba pipa na kerteng jonga, ya katangan le. Manu bakular ya kane. Jisu, day politician, day meipa, day paralok, day uteu billionaire, day kiriu start, day ki doctor, day ka nu ka bor, ka bahaka pertei ka badon ka bakular. Uday Jisu kular, telada Jisu la kular ya kata, balipin pensitom ya lade, balipin kenyum. Balai pin sanar fna biang, balai pi kwa bau Jisu wan biang hang ni, ban peni trai me yam to chunga, balai pi daud, balai pi artatin, kadai ba pin syukran, haga kerteng Jisu, baro kinjia, baro kanlong, baro kanwan syapi, haga kerteng Jisu. Hallelujah, hallelujah. Hatu kampen seluruh yang iban kerana yau Jisu kat kum ketinu belai. Hoi nem. Pilaban keren halengka hayeng hakali hajaka jakatia menmid badum keren show Jisu Mawsiang jopi batla ai pi ne gabor ban keren. Wat nam lej ban tit namar ke jing long baman jong ta ki briu Moses ulaki bitar. Uba jemnut tam na kibriu baro ulaki bitar uda syok uda tit yo Mawsiang. Namar balai bau pek ya ke situation jong uba kita kibriu. Henry ublay ong bangan yo buram syukran. Balai ngi duai bapang macitom. Ngi kren na kerteng Jisu. Kajia. Keren se ia ke ying jopi, keren se ia ke situation jopi, keren se ia ke saudong saukun jopi kat kum ke ketinu belai. Ngam ong bapin keren kat bapi man. Mendai banong tang syo i gatu, oh gatu bi internet. Oh try kerteng Jisu ngan yo i gatu. Ha kerteng Jisu ngan yo i gatu. Kata ke bakala. Ngam hikaya fi ban kam kentilut ia ke pertai ke beneng. Ha kerteng Jisu ke basyukwa palat. Ngahikaya fi ban kerana kerteng Jisu ke ke bapi don kam shisha. Hallelujah. Ke bapi ngutuk badai utrai. Mentajia ke jingpang ke situation hang ni. Kam day ban wood telefon. Oh doktor kum no. Oh jia kum ta. Men meet si teng meet. Hab ding tu jingjia ke bapi yos ngau. Let se pi don shabar. Let ni pi don hapo ni kini ke situation ki jia. Hakata ke por. Kakitinu blay ke ladep kular. Pan hakata ke por. Keren show Jisu hakata ke por. Keren yo Mawsiang jopi. Ke situation jopi kan long jajai. Kan ni ke jingkai ke long ban rak yo wewe bangai haga level kumuleng do baula bani kren bat Jisu haga nu no por kat kum ke ketinu blai ki kamba kinjia. Hallelujah, hallelujah. Sange ye kabam day Bible kong lada pin plano ye ki pop jompi unios ngau barun map wat ye ki jing bom hok jompi baro tementa pin pla pi keren Jisu ngalale ke de pop kani ke de ke jing boman kani ngalale badaba pila keren uta ubayos ngau un map ya kita ki pop badaba map unom ken mau syu ye ke bom hok jong pi baro. Hallelujah. Hatu kam day ke bau blay kwa yang iban ngau tu ya ke jinglong jan bat ublay kata ke day ke bang yo i ki kun jonga ting bang don kamera ki wan berta dadi ki ngau tu bang nang long jar ki ngau tu bang adon hang ta kitit dadi bat kumuk pa ngap ban pli ke ngalong lada ma pipin wan ying jongi lada ngadon ha kamera pipin haban syong ha kamera syong kai balai anamong manu syong hang tuan rei pipin up la no by apostle in mi na ka kamera kata ka de jinglong na marngi ngau ban tit ban perta ban khot kalong kabas ngau na mar balai
ba idon na po kamra ay ngangan siyong shwa kata ka day gajing sngaw kata ka day gajing sngaw Henry ki kun jonga kim sngaw kumta ngadon kitit ladang ampli kitit dadi bat ngaha ban pli kay ka bang kwa ban ong kalong yaw play phim day ban le nong way long kum ki kun yaw pa ba pin kren yaw play hakanu no ko por kren ye ka tin yaw play hakanu no ko por ye kren ba u play tit ik jing khang yaw play hakanu no ko por phi de pa jong pi u daddy jong pi your father is God u play jong pi ba phila ban kren ye u bat un sngaw ye pi phim la ban chu shong ha kamra chong kai ban up la no blay u pa jo pi un mi la no nuan la no chu ba em u blay kwa yang i ban kren ha u kum ba ki kun ki kren she ki pa ki long shlur ban wan shok pa bat ki sngo jan ki sngo i ma de u pa ki ti jing khang ki perta ngi ru shau blay ngi de ban long kum jo hallelujah hallelujah your God is your daddyพี่น้องดาดีก็เบลย์ป้าจงอ่ะเป็นกันดีหากกระตังจวมีกันคุมกระตีนจวมีกันดีบัญชีคุมท่าบัดฮาบพี่เครนยกตาพี่คอนโทรลยกสิทูเอชันบาร์ดักกระตีนูเบลย์บัดดักว่าพี่เครนยาวเมาเสียงจงพี่บาลองจีสุคริสต์จงยินองเบียงฮาเลลูยา Gospel Marcos ขัดเวลนอง Gospel Marcos ขัดเวลนองกันขอดกับบอาร์โพอาร์ก็องคุมนี้นาดูกับอาร์โพฮาบากิเลยย้ายไล่เมนตารูกิเลยอีโอดิงดัมบุร์บาลยับตระคองนาดูทีดเปโตรสเตวดองก็กันรักกันเมาปัดอุละองหูก็กันรัดฮักมีตัวดิงดัมบุร์ยาวบะเมลติมอุเลยยับตระคองนออุจิสุยาวดิงดัมบุร์อุชูองนาดูมันตากสกีอันนมยอบามชูยาวเนวดิงดัมเบอร์ภาษาอิสลามวิจารณ์คำใดก็อายมบันเซโซวันวัดโซกันรอดเชมอุฮิกายกิสันรานยกจิงเงกุมโนบันเกรนกจิงเงบันเกรนบัดคุมตากเอกบเจียอุจิสุวังนาดูมันตานมดอนชูบันบามโซอุเคลมเข็ดโยติงนัดตันไรอุเคลมรัดโยติงยากิทีชงอุชองนัดดูมันตาอันนมบามโซชูยาไม่ให้กสกีบบูดอปออาร์ฟเซากันตาอุดิงเลยยับตะคองเปโตรสวงกันราดนิวดิงบ่เมลเครนเมเนนเมลเต็มอุเลยยับนัดดูตันไรบัดคมตาอุจิสุอุวันบัดดักเนกกตีนสกับกันเนเดกจิงกายวงอุจิสุได้ยทูละองฮักคีตัวยอมาพีกจิงไงเฮาเบลยยอยกจิงไงบ่เป็นเครนยากสิทูเอชันจงพีกันกุมกตีนุเบลยคอดบาอาร์โฟไลชิชางองพีบ่าวโนนรูอุบันองเฮาเนวลูมตัวลองบาลรัตโนตัวนอรูชดูเรียวบัดอุนมสงอาตตีนและก็ดอนูดเห็นไรอุนเงยบ่อนสลองกีเอเกรุยากิบ่าวละองกันลองยาอุยกีเอเกรุบาอุนองตัวเงินองฮาเลลูยาจิสุองตุเครนเยวเนวลูมมุนเล็กชดูเรียวบัดละดาพีสงสเข้มเด็กจิงเงยพีเครนเด็กจิงเงยวัดยกิโลมกินกันเรียกเอก็มาพิกรันหากเกิดแตงอุจิสูเอก็มาพิกรันกัดกุมกับตีนุเบลยเอก็มาพิกรันกัดกุมกับจิงกุลาร์กับโจเบลยกันเจียพีวัดอุดิงดัมเบอร์อุนเตอร์คองวัดกิลุมกินกันเรียวัดกระดุเรียวกันสงับวัดกระเอร์กันสงับวัดกระจูไมอุนสงับวัดกระเอริองกันสงับกระดิ่งกันลิบวัดกระน้องชูนกินฮาบันสเปรดบัดอุกซูอุนฮาบันเพดนาบาปิเครนฮากกระเตงอุจิสูกัดคอมกัดตีนจองอุเบลยฮาเลลูยาBlessed be the name of the Lord.
Ni don kam ban kren ya ka ke ki ba pi kren nang ta kan khot ar fu sao ko ong na mar ka ta ngo ong ha pi ya ke baro kat ka ba pi pan ha ba pi kerpat to ngai ba pi diang ya kita te pin sayo ke ba pi pan bat ka ba pi kerpat ha ka kertengu Jisu Khrist to ngai ya kita bat tu diang te pin sayo blay ukwa ban hikay yangi ban nang kumno ban kreni ka ktinu blay haga por kabad don kam. Hallelujah. Haga por badan kam. Pila ban mudur breu bupang haga benta jong kamet syukran kat kum ka ktinu blay bu ktina ka kli lene duwai de telefon lene bu de kirumal lene ta de kumpneang ne ka nu ka benta ka bala duwai ka tengu Jisu ki breu ken yo ke abalay na mar ngi krana ka tengu Jisu yo buramu try haba ka don ke jiben ke yo buramu blay na mar da ka jing start jongi bangin le ik experiment bangin pulay bangin pass bangin long ki batbet ban treat yo breu ban pen ke bangin long ki Dr. M Henry ngi krana ka tengu Jisu ka jing ke kawan. Hallelujah. Ublay yo buram. Pi haban skong tu pi day ki briu ki ba ublay kwa ban hikaya pi kum no ban krenya ka ktinu blay na do menta. Try bu aga donu jonga ban ra ya pi aga daga level ba pinyo I ka ktin jo blay ba ba pinyo I ka ba ya ka jing ong jo blay ba pinut ban pen tray kam ya ka ba ublay yo buram leng ba jong pi. Hallelujah. Unyo buram sange ka ba krani ka ktin ki bom day but ki jingmut ki bom day yele ban krani ka ktin blay but ki jingmut ki ba ba pin yo I ka kamba ka jo blay nang tangin yo I hang ni ka Bible yo tu na ka Rome si Paulenong ka de khot ka ba kandai si Paul do khat lai gong kum ni balada men pla shena wong kum net kot bapra henry kum no ngong kata ka ktin kalong hajan jome ha ka sentur jome ka ktin ka de hajan jopi ha sentur jopi bada ka donu jopi jome kata kalong ken kata ka ktin jong ka jinget ye ka bangialap ka don menta ka sentur jopi ha ka donu jopi ha ka jinget jopi kot bakandai baladamen plasena dalaga sentur yau Jisu bau long try bat men ngejala ka donut bau blay la pen mi pat ya una ki bayap on pen im ya may. Hallelujah. Bible kong ladapin plasena pla kum nu pla ya lagi jong ki pap pla kum nu pla bau Jisu deu try pla kum nu pi pla ngai yo Jisu nong pen im jonga ngai ka snamu Jisu ka sai khu iki pop jonga pi ngai ya ka donut bau nu Jisu yap nta jonga bau la mi pat na ka benta jonga bat ya ka ki pop baro ki ba don na ka donut pla you try bat aba pi la ngai ya ka donut pla da ka sentur on padiam ya pi ka jing padiam yang abad ya pi ka day ha ka confession of faith pi pla de ka jingai de ka sentur jong pi ngai ya ka donut bau Jisu yap bau mi pat kom ta la pen im yang i tungin ong hallelujah om day tang ban mi ka henry ka jing pen im ka wan na mar gi pla da ka sentur bau Jisu long try bagas nam Jisu ka sat yang nga play lagi pop haba pla pop wat nam shu pla try map iki pop jonga henry da ye thu ka pop ayu pile ye thu shu try ka ka pop sarong meng ka pop jing dom jing bitar ka pop klim auria ka pop jing blend besniu ka pop ka balale pilale ayu kumno pile ye thu show play kumba kalong ngay ka donut bagas nam jo kan saja po chungai bau Jisu la yap bau la mi pat tanggata la pen im yang hallelujah but what nam shim ka kabu ban pla pop man ka por da ka le shai le pla shi pla le shi le pla shi pla kata kalong ka jing yu no i ka snam balui bat kata kan wan ra ye ka jing le kai pen ban ye ka jing im ba shisha
Kod ka ba si pau kong na marda ka donut ken yu briu ngai ya ka ban yo I ka hok bada ka sentur ken ba plasha na ya ka ban yo I ka jing penem kani ka de jing ba kla jing ki babun ha ka por jong ka hukum ban yo jing penem ni ha ban le de ki kam ba ha jong menta ni dei ban syukren show Mawsiang jong mdon kam syu ban tit ban penut bor ban le ban tray ban yo jing pen im kam dei syu kum ta henry ka dei de ka jingai ka dei de ka ba syukren ka dei de ka ba syupriang ka dei de ka ba ngai ka do anut kan chia bat ka dur jo Mawsiang ha klau kadesh ka dei ka dur jo Jisu Khrist menta ha ka ba ola yap ba ola mipat bangin syukren ho de Mawsiang ya ka ei ka bangin tuan kam Hallelujah. Ong baro kren show no Mawsiang. Ka jing pen im jong balong Jisu Khrist. Ye ki jing don kam jong baro. Praise God. Hallelujah. Atong im sngongu yo Jisu na marga ni ka jing karku jong Hallelujah. Ni sngongu yo Jisu Khrist. Nang taga khot ka babut ko ong. Na marga ta ka jing tho ko ong ye uno baro bangai onom pen ran bu kho. Namar om don shu ka jing ya per hapdeng ujiu ba krik namar uju ulang utrai alor baro bat ubam kan rei ka spa I kita baro ki ba khot kar pat yo khot khat lai namar no baro uban khot kar pat de kar teng utrai on pen im ya u khot kar pat ka ba mur ngi kren ngi pla ngi atu ngi kren shanu Mawsiang ba ka jing pen im kan wan Day the mother ga dao. Blay skotenat. Ba Moses untit. Wong shusha. Wong shukren. Ba Moses utit usha. Bat ublay wong em. Kanimi bakla. Kanede ga dur jong ki bangay agane ga New Testament menta. Ba shaw Jisu ngin krena kerteng Jisu ya barwo ki jing jongi. Kumta ka Bible ka YouTube ya ka kubor ka babha ka ba khadu ka khot Bible ngan pule na kitab jing pen pau khat ar lenong ngai ba baro ki khot Bible pin yo holiday na mar ka ne de ka jingim ka de ka jingyap ka de ka nong rim ka de ka jing pla ka de ka jingai jing pen pau khat ar lenong khot ba khat we kong Henry ni la job no mangi ya u namar kata kasna mutau kun lang brot but namar ka ktin ka jing pla jong ki oh hallelujah ni la job no yo setan da kasna mu Jisu but da ka jing pla jong ni pla ka kerteng Jisu ni kren ni ka ktin blay ka kerteng Jisu ni job yo nong shun baro ni job da ka da ka sna mu Jisu but ni job da ka bangi pla na do mentanga kwa haba pi duai jam pin pla da ka sentur haba pi wai jam na mar pi pla show try haba pi kam kenti haba pi duai haba pi kren ni ka jigem jo pi kren ya kani ai ba ka skor jo pi kan yo snow ai ba ka tonu jo pi kan ngai ai ba nong shon on your snow ai ba ka situation jo pi kan yo snow habala u Jisu shongling bat kisenran ka wan ka eryong kisenran kila bretno ye ka badon hapo ka ling ban nom ngam u Jisu la yeng u shuong be still and calm long jajai ukren de ketin long jajai ke eryong ka long jajai pi don ka bor ban kren how Mawsiang jo pi balong Jisu Khrist kat kum ka ketin blay bala ai shapi tongin ong hallelujah pen jajai ke eryong jong pi hat sao dong jong pi pen jajai da ka ketin ka jo blay ngakwa bau blay un ra ya pi ha ka jinglong leng do ka ba shisha ha ka jinglong riu ngai ka ba shisha ha ka ba om don kam shu bangin knyum ngin ut ngin do men sim ngin pai shdiang shaman henry ma pi hi pilong ka ketin jing kar khu ka ketin ka jing ngai ka ketin ka jing pen khia ma pi pin kren show try ma pi pin nang ban yo slok ba u blay ma pi pin nang ban yeng halor ka ketin u blay ma pi pin pen jajai ka eryong ka ba don sao dong jo pi ma pi ba pin kren ka situation ka jiem jo pi ma pi pin kren ka jing pangkan kan ria ma pi pin kren yo nong shon un separate tongin ong hallelujah blessed be the name of the Lord
ngam kwa ban psa ya pi ya ka tut man ka sngi ba pin chu enjoy ya kata en renga kwa ban ai ya pi ya ka do ba pin long rang ba ha ka ba pila ban sngo tu ka ba ham ba ka ba sniu ban ba mi ka jing bam ba ba pin san no ba pin roi no ba pin long jing ka kui ki wei ba pin hikai ya ki wei ba ma pi ro pin pen trai kam man ka sngi ha ka ta ka jing dap biang ka jo Khrist na ba pin long kita ki rang ba how Khrist Tong in on hallelujah. I get in top to show Jesus Christ. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Kapoin kabakadu kabangakwa ban kren lightly ngapha ngan pen kut no ye kani. Kabenta kabaning kong kadon kabor haba pikren ya kaktin joblay. Ublay kren da kaktin utau ya ka pertai ka sngi obenai. But ya ki planet baro ya ka pertai la bat da kaktin ublay. Nga ong ya pi kadon ka bor haba pi kren ya kaktin ublay. There is power in the word of God. Kabor ban kren ha kaktin joblay. Mada ka daw ong ya pi pulay ka Bible bakan syong ka hai ka donu jompi but mapin say ka da kaktin na ka por ba don kam na mar ka ta ka ni ka atir jompi ka ta ka ni ka por jompi ka benta ka balay. Speak the word of God in your situation. Krenya ka kaktin ublay ha ki saudong saukun jompi ha ki jingi anti jompi. Kom ka kami, komu pa, komu businessman, lani kom ka samla, komu samla. Kom ki nong tray, kom ki staff, kom ki officer. Lani kom ki nong yat ling, kom ki nong yat duriao. Kom ki nong yat aeroplane, but ki nong yat train. Lani kom ki nong shong, kom ki nong tray. Lani haka no ka benta pila banlong uno. Kren ya ka ktinu blay, haki situation jopi. Hallelujah. Ha hospital, ha ying, ha bapang, ha basutom, ha babaha, ha bakamen wat kren ktinu blay tang ha por ba don jing kren wat ha kapor ba don jing suk. Ban ong tukar ku kumen sim jo nga tukar ku yo try. Ba di ka able try le tukar ku ya u. Yai kren ya ka ktinu blay na mar ka don ka bor ha ka ktin jo blay. Ka benta ka balay. Speak the promises word of God specifically to your needs. Kren yakaktin chong ka jingkularu blay kabaday biang sbiak nakabanta kijindon kam jopi. Kabaday sabar nagaktin blay wan nom kren. Katagan kam don jia day. Ngayon ngaw way ka jinjia. Nga pulay way ka magazine. Na talk daw David Yongkicho. Ulalet banduay way briw. Bao tao briw rin kat ka jinge wan ya tuwang. Nga don na ka jinge. Hakaba kalok jonga. Kalalong kum ka dujok haying. Kum ka dujok haying. Tang ba nga ay ngo yo blay. Nga la shem ya ka waypat. Kabalang kum ka baneng. Bat hang tau yong kisyo uts ngap sipang hadin nang tau mensium blay Ukraina u wang direct yagane lada menta pi ong ba pi don ka dujok haying lada pin shem yagane ka briu ka baar pila rung lupa si dujok bom jukot om day tang haying ka dujok Andrei ka dujok bom jukot kala ap lupa. Mentapi susang. Andrei nakaray hading pinhap. Namar ka Bible kam siya banduay. Banyo ya ka waypat. Na Lord jongka. Tao briw la dam. Ula bitar yaw briw joblay. Ula mi nang ta daga jindom. Daw la mi daga jindom. Ula late no. Ula lech haka mon jong o kaktin play gong kam day ula yaka mon ula shim si sha yaka daw la shim si por
hai nai da ong ka jing kemen rei tang kendiat ka dujok hading sendan puk kalalong ka baar kalalong sendan puk hading hadu bau tau breu la du lo di ki ministry jongu ka ministry ka la du ka spa ka la du ka ying ka sem ka jing day ying ka sem ka la du lut bat baro ka la paralyze ka la ta lut baro aga jing yem jongu Pastangish ing bat ka snap long shu breu badan buram dan shu baburam yu bat yala deru sngo kwa shu wat ban im hagaway ka por da ya de ki snam ka ta de ki snam u realize ya ka tin jong breu blay u bla krenya u direct wang ngala palat ya ka tin u blay ngala palat ya ka tin u blay bat hadin nang ta u wan biang Shau breu jau blay ban apologize. Wong ngalale hagamon jung nga wat yau blay baun jubab tang bang nga jubab hi hagamon le jong. Bat kata ka dei ke jing yam ka bau new breu kot. Nga kwa ban ya tu ye pi. Haga jing yam jong ki babon ki breu ka dei ka ni ka jing e ka ba crow. Teng teng ngim ngau tu ya ka ai ka bangi day ban shania ya ka tinu blay ngi chim ya ka bible tang bangi penlong ya ka bible bakan menjuri ya ka monjongi ngi chim ya ka bible tang bangi penya kat kum ka monjongi bat ngi kershan ya ka bible ya ka monjongi ndai ji sia ka bible ka dai ban kershan maka ngi dai ban kershan ya ka monjong ka bible kat bangi pat ngi chim ya ka bible ban kershan ya ka mon la jong kanuman ra ya ka jingkar ku Day hakani ka por nga ong ye pi to kren ye ki jingkularu blay. Kat kum ka tin jongu ka badai biang sbiak na ka benta ka situation jo pi ka jinon kam jo pi kom ta kan jia na mar ka Bible gong tau bangai onom penleran buko. Tunginong hallelujah. Lada pingai onom penleran buko. Kakamba kan jia haga shintur jopi haga donu jopi haga kaktinu blay kala kular long ki breu ki badon ka jingai ka scam how Mawsiang ban sukran how no Mawsiang jing panem u Jisu Khrist na ba un le ye kata ulong tupan ngan le ye kata ka wa pipan hanga na du menta mino nagatu ka situation jong ka jing ut jing knyum jong ka jing tlot jong ka jing swai mino nagatu ka situation jong ka jing bu jing shani anur hano ka ba piso dan kamba tangata ban le kum ta em dei tanguni u Mawsiang jong au Jisu Khrist mi ba stang ban kren le igata stang ban kren hagani ka por ngin pelut por shipor ban kren yo blay hago ka tin jong u da ka jing het la da pipang nom tuai ya pi ba pi pang hen rai ka ching tuai jo pi kan pen khia ya pi ne ka por la da pi don ka no no ka chinge nganam khot ya pi ba nong wan shene ngan tuai em ha ka ka ba pi don kren ya ka tin jo blay u don ban jubab u don ban le ki kamba na mala da pin pa da ka shentur pin ngai ya ka donut on pen im ya pi kan jia ya pi ha ba pin kren yo lom bat ya ka dur ka lai dur kan jia kan no ba pikran kan jia ya pi na ba ka tin jo blay ka la don pen don buram yo try da ka ba ngai ka tin jo uban kren ka teng u Jisu wa long ko mo Moses u ba pen kam do ding do ha ba la ong u shukran blay ong ya pi shukran ma ong ya pi shukran hallelujah kwa ba ni ki ti pi kloi ban kren menta sho Jisu pi kloi ban kren Hallelujah. Hard. Ngangan ra bakti bat met bat pat. Namar balay bangat day ngat ngotu badai tangkani ka ktinu balay. But om tanga yimani hakam ratia hakijing tuai habayat hajakatray hakanunu ka benta kren ya ka ktinu balay ka teng jo Jisu ki kan mi na Mawsiang ka kan mi na Mawsiang balay ni oburam tongin yang akane ka por yin yang ni ka ba ngi shong
งั้นองค์พี่บันดวยพี่โดนกำเป็นซิมโคดวยแล้วพี่โดนกำอยู่เป็นเคียดวยพี่โดนกำกับยิงเชียให้ยิงกับเซมโจพี่กับว่าอยากกับมันเป็นเบกแกรนอยากกับคันเดากับเชียบปูดุซ้ำแบบพี่โดนจิงแกรนและนี่แหละพี่โดนกับจิงหากับนูนกับกำกับจำแกรนหากับ business แกรนและนี่หากับคนกับตีแกรนและนี่ฮาลาดีแกรนและนี่กับสาวดงสาวคนโจพี่แกรนกับกับว่าพี่แกรนกับนี่กับ poor กันโดนกับกำบะหาว่าพี่ดวยว่านำดวยตั้งบันนั่งบันดวยเห็นเลยดวยนะว่าพี่ไงว่าพี่แกรนกันนี่กับทีนกันเชียชิชาบัดกันลองอันนำดันกันโนกับว่าพี่แกรนกับทีนูเบลบ่าวเบลอุนำยอสเงานะบ่าวกับทีนูเบลเดวเบลบุรมีอะไรกับทีนอุนำบุรมียังอ่ะอุนำบุรมีพี่เห็นเลยบุรมีกับทีนจงโอหาว่าพี่แกรนกับคงทีนจงเบลกันเชียฮาเลลูยาแกรนยังจิเป็นเคียอะไรดิสดังบันเล่ exercise สังบันโยอีพินโยอีชัวบกับทีกันเนรีพี่ชัวมนุบันด้วยพี่ละโยเคียบัดกันนี้ก็ได้ก็ assurance ก็ว่าพินสแคมนูมันตาแกรนโยเมาเสียงจงพี่ Hallelujah praise God งั้นบารอกนี่ละสงทุนะดุมันตาให้ยิงกันเสมอบาลังให้ยิงมันนี่ยินด้วยจำไลโนให้กิจการกิบพิสกุทุกำปัดลงและในพิดอนหาโปหากับเอโรเพลนและในกาลีและในออฟฟิศและในกิกัมรากิบะดิสต็อปอยู่กับบูนขันตาพินคอนโทรลพินลองสตาร์ทเห็นเรียกว่าพิดอนกลาดบันเกรนทุกเกรนจำโชว์ทรายนามาร์กเทนบัพิเกรนก็กันมีเราเมาเสียงฮาเลลูยาทุ่งอินเกรนโชว์ทรายในกระพอร์เกรนโชว์ทรายก็จะโดนคำโชว์พี Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Oh, riba kala rababa shanda rabasata. Yoraba shanda rabasate kele robo shondoroba. Oh, riba kala rababa. Ragakti jompi. Kuran show try. Kai gave up in me and me na duka donod. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Penjajai ke eryong daga pikren. Badong long jajai aga kertenga do Jisu. Badong nong son memla ban takti. Yagi kon gikti jonga. Yaga yinga sem yaga spaga po jonga. Menamla ban takti. Banong ang karteng Jisu, kajing kajing kia divine hell, kadwan na kamed jonga, banong yung kajing pang domino, harabashanda rabasete kelere momomo, rosoto koloro baba, kranyo sambay unlong im, kranyo karep karyang jopi, kranyo kilum kiwa jopi, bakin say so aba pitray, kranyo kijingri jopi, bakin manba karteng kadaw Jisu, nabaw playongan karkoy kajingri jopi, ngan karkoy o soga po jopi. Ngan kerko ye ki kon gikti ngan kerko yo sambai jopi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Un kerko ye ki jingri jingdob. Un kerko ye ki kamai ka ji. Un kerko ye ki saudong saukon jopi. Praise the name of the Lord. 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 Kren. Kajing panem magaying kasam. Yay may yay pa. Yagi koni gikti. Kren da kajing. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Yoreba kalara baba shandara basete. Yoroloro yondoro loro baba shandara ba. Oh Lord my God, oh Lord my God. Sange ka ba kanyum, sange ka ba ud, sange ka ban pen duman sim yaladay. Kranike ka ba bahabo play, bawla kular. Kishing jopi ki osngo, kado jopi ki osngo, bunong shon jopi osngo, ublay osngo, mapipin osngo. Barka jing panim kanuan. Kajipan kia kanuan, kajipalay lud kanuan. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, ribakala rababa shandaraba sete. Rosoto koloro shondoro baba.
Blessed be the name of the Lord. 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 Rabashanda Rabasata. Rosoto Kolo Roshondo Robala Baba Baba. Oh Jesus, hallelujah. Kajinga Jopi kan penkia Jopi. Kajinga Jopi kan longa pi. Kege Bopi Krentongate. Kege Bopi Krentongate. Namari Kataga Bopinong. Bariata Bopin Kren Kanjia Jopi on the Bible. Kanjia Jopi. Kanjia Jopi. Kanjia Jopi. Kanjia Jopi. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Amen. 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 Yes. Hallelujah. Praise God. Sedang ban exercise kendiat akan met ke part Jopi. Sedang ban exercise kendiat. Bu yelade haga jing snow but umen sim jo try. Haga ni gapor. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Yuri makala raba shanda raba. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise God. Yuri makala raba shanda raba city. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Singap holiday ke ei ka ba shong pair. Ke ei ka don na po Jopi. Ke ei ka tin ka ba pila kren ka wan ka jinget. Ke ei ka ta ka jing pen kia. Ka don nem ka jing sko scam ka don ud. Ka don nem ka ei ka ba ublay. Ka ba mapi ba umen sim ublay bi sko tu hapo ka don ud Jopi. Praise God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Dan ben Jopi bi sedang ban yok here. Ya ka met ka pat Jopi. Ka rung ka jinget ya po. Sedang ya ka ban pen pluk berhem ya ka don ud ka men sim. Praise God. Hallelujah. Yes, hallelujah. Praise God. Praise God. Kanungot na peng Jopi bis ngaudan AA haga negapor. Bis ngaudan KK ka ba pair. Haba pi kren. Ba pi osngo iktinu blay ka don KK ka ba change po. KK ka ba change gear. KK ka ba motivate ya ka don Jopi. KK ka ba pen ki ka man sim Jopi ka jing wan ra ka jing skutu. Ka ba pila ban skutu da kumway pat kat kum ka monu blay. Haga negapor dan manu bis ngomat ya ka ni. Praise God. Pila ban ra ya kti Jopi ngin yo I. Okay. Yo I kti. Boy adlai sao. Ha yo I kti. Praise God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Praise God. Praise God. Hallelujah. Pila ban syong ki jidor ka du try. Hendra ye kwa ban yo snow kat tu ka ni. Praise God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Okay, dan ben Jopi be kwa ban share kat tu ka ni ban long jingker ku. Tanga po arbat lai minutes. Pila ban wan sini sikmat nganai pi ni ka microphone. Nganai ni pi my microphone. Kay ka pi mat kan mau ka jinget kam dei ka ta ka ba pi de yo ilupa hanrei ka rung hapo ka dan hu Jopi ke ei ba pi dei ban nget. Pi dan ei ban ai ji plan ni ka por. Wan sini sikmat. Krani ei. Krani ei. Kay ba pi snow ka ni ka por. Ale. Ale. Don ki ba snow. Ban krani ei. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Okay. Pla yake ei ka ba don. Praise the Lord. Kabangadang duay hagan kapor kabay apostol hitang pangin lek siya kajing duway pangin don kata kajing et kabas kem tekat bangadang duway ngas ngo kadon kata kajing pens kem ha kado nut chunga ya ka ei kabanga duway tinganget bo blay jubab ya kajing duway chunga bat kadon kata kajing long par nyang kriat ngah kamet ka jonga dengan sngo thu bakade ka jing pensle to play. Praise the Lord. Praise the Lord. Ya apostoli ong kren ngak lemong if duai. Okay? Ka jingi kai ka long kren. Kren haganu nu ko por fi dei ban kren su try. Hoi ka jing duai dei jing kren ba play. Henry ngamut ban pen kut i jing hikai ka long ba pin kren yo play. Yo Mawsiang Jopi. Ya kanu ka ba pidon kam wat ba pi yeng kum ni ba pi syong kum ni bat haba pidon haganu nu ka jaka pin ha ban kren. Hallelujah.
kata ke janu blay kalong kum tam dei tada du ba pinderung se du ke jaka ba pila ban tip ban yesem ba blay re blay udan ke jaka baro. Okay, ku blay sibon. Praise God. Dan siu manu ni kapur. Praise God. One should kamat. Kwa ban yo I ba ka tin blay kalong ke jingim. Praise God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kat bai wa apostoli nang kren ka tien ka jong blay kawan ka jing mas ngoba kanika tien jong blay ka dan direct yang ha pa ka badan sibuan ki jing e mo hagai yang kasam wala kam dei ka yang jong ha dei mas ngoba kanika tien jong blay ka bai kren bai ong to kren ba daka tien ka jong ka bangi kren on puli ka om na Mawsiang ka bangi kren au Jisu bangin yo e kata ka jing pen khia bangin yo e kata ka e ka bangi ni kwa ka kawan ka dono jong ba ngan chukren ya kani baro ki jing e baro ngan chukren au Jisu long uta utrai jongi uta nong thau jongi bangan yo ya ka e ka banga kwa kata kalong ka jing bentoy ka bangan yo na kani ka tien ka jong oblay but haba la ongi ngi banduai ban kren ya kata ka jing don kam ka jongi ngala dua ya ka yang kasam kawan ka jing tingen ka donut ka jonga ka ba oblay un sale ki kamba un sa ai ka e ka ba do no but ha ka ba ya dei but ilok ka jonga isu uat bet hado menen mir kam yo tia baro shmet kadon ngal asau tiang ong ba ka e kan try haba milapan kia yo nda isu uat mji tia malakas ngi isu uat ndala khi isu khi ju bor bet bagade ka kaman le andre kamet ka jong I ong asngo ku makan ke dia no haba ngai yang ka ni ka por bai pa apostol ong to kren ngakren ong try mila shmia ka jing pang bat ngakren ka jing pen kia lang ba Jesus Khrist kawan ka jing pentingan nga banganget bai ilayo kya bat kani kalong ka jing ka e ka bangayo lang ba kani ka jing hikai jong I apostol ha kani ka stam. Amen. Agi tak ti show tra. Praise God. Ka board yung ka ktino blay. Yes. Hallelujah. Ka board yung ka ktino blay. Praise the Lord. Khongkrom sublay ngaro kat bagadang iba apostol ka bidang ay jing ikai tengah kat bai ay ka bengin ne ka praktikal kat bangadang keren sublay nganang tua ngadang pan ke jing don kam te ngelaju short karen teng re hakan ka klip mat ka baka kata ka jing man kalang tu hier bet na do na klia do ka ka bakam palat banya ka jing short karen ngusu ka kadai ke jing ka ba blip karen yang apa du po ngo ya ke jing pan ka junga. Amen. Praise God. Kadon ka jing pensle ublay ka dang kren ka ktin jo. Dang don siu menu say way are dang don. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Dang don. I ki kti mene ki bon. Okay. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. Ngin siu ai ngu yo try si phang por ngin siu thap ki kti but ngi ai ngu yo Mawsiang belong Jesus Christ ban na du man tangin pentri kam ye gani. Hallelujah. Ai ngu yo me Jisu, ai ngu yo me Mawsiang ga jipanem chunga. Ai ngu ngan kren ye me try. Hagi por baro hikai yang aban ngaji ka ktin jome. Hikai yang aban kren ye ka ktin jome. Hikai yang aban yeng ha ka ktin jome. But ban kren shame ko try. Kat kum ka ktin jome ko try. Ki jing ot jing knyum ki siap ting ada tin kala wai no ada do menta. Try be ki jing tes yo blay. But kita ki jing knyum baro la weng lut baro. Henry ngai a try. Ingat ablay. Hakat tengu Jisu. Amen.